Pynpaw u Bah Lambokstar Marngar da ka jingbitar ïa ka sorkar India da kaba kyntu ba lada ka sorkar India kam lah ban pynbiang ïa ki samla pule na ka thaiñ shatei lam mihngi, ka bha ba ka thaiñ baroh kawei kan dawa la ka jong ka ri na ka ri India. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Haba kynthoh jur ka jingïap jong u samla pule na ka Tripura, u Angel Chakma, ha ka jingshah thombor ha ka jingïapher jaitbynriew ha Uttarakhand, President ka Khasi Student Union, Bah Lambokstar Noel Marngar, u la buh jingkylli halor ka jinglah jong ka Central ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ki samla pule na kane ka dong shatei lam mihngi. President ka Khasi Student Union, Bah Lambokstar Noel Marngar, u pynpaw ka jingbitar ïa ka sorkar India da kaba kyntu ba lada ka sorkar India kam lah ban pynbiang ïa ki samla pule na ka thaiñ shatei lam mihngi, ka bha ba ka thaiñ baroh kawei kan dawa la ka jong ka ri. Haba pynpaw ïa ka jingbitar bad ka jingsngewsih, u Bah Lambokstar Noel Marngar u ong ba ka jingshah thombor ba man ka por ïa ki samla North East ha kylleng ki nongbah jong ka ri India ka wanrah ïa ka jingsngewkhia kaba khraw halor ka jingbym shngaiñ ban leit shabar ka North East. La kynthoh ba lada kum kine ki jingjia ki dang ïai bteng khlem da teh lakam, ki briew ha kane ka thaiñ North East kin sdang ban buh jingkylli ïa ka ri India da kaba kdew sha ki jingjia ba la dep kynthup ïa ka jingïap jong u samla pule na Arunachal Pradesh, u Nido Tania. U Bah Lambokstar Noel Marngar u la ong ba ka jingpynthikna ba la ai da ka sorkar India naduh u snem 2014 kim shym lah ban pynkylla sha ka jingïada kaba pura ïa ki jaitbynriew jong ka North East. U la ban jur ba ki samla pule na ka thaiñ shatei lam mihngi ki leit shabar ki thaiñ tang ban pule ban tei ïa ka lawei jong ki, ym ban ïakynduh ïa ka jingshah lehbeiñ, jingshah thombor ne ka jingshah ban beiñ. U nongïalam ka KSU u la pyntip ruh ba ka North East Student Organization lane ka NESO ka la rah ïa kane ka kam sha ka sorkar Uttarakhand da kaba dawa ïa ka hok ka jingpynshitom kaba tang eh ïa kiba don kti ba pynïap ïa u Angel Chakma ba la khlad noh ha ka 20 tarik mynta u bnai. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.